kebasa ba khadu na tu khot ka ba san pulai ong ka ong ba upun hiari ki ba krabor ka khet ba ki ubat u kentiu ki barang li ya ki ba than upun dap da ki ba ba te ublai jengi ulong blai uba pendap ingi da ki ba da ki ba ka Bible ko ong ba dan syu da way pat ba khamha banino ban nya ublay unorai sam hi barbor u kla ublay ulong ba ba ka ji snake ju ka ne shei chidu ki bam jikot namar ba ublay ulong ba shispa tada ki ba mi nau shangi ilong ki ba ilong ki ba kasyong so hanga ba de pi ngin yu ini ya ki ba blay u yangi ba kilong ki ba kata ro atau pikloi ne ma pin pech pin kwi no ya ka jing kerku jo blai ya ka jing ai jo blai ha ka jim jingi ba ki long ki ba kita wat teng ka pin pang ka pin mong ka pin du nong yang iru ne ka pin so si yang iru ne takra ka mi ka jing kli kum no ya kum kita ngan yi ba ka long ka ba ne ha ba ka pin pang ka pin kredit yangi bat babun ha na ki banget ki kerandien no na ka jinget namar ba kim la ban pediang ya kum kita ka jing sisha Andre kan mau nak away. Namar ba blay ublong babha takada upendap ingi de ki babha. Tidak. Tang tu ka ban ki teo no ba kita ki batngan. Kita ki batngan. Te ka jingkli kalong kan ni ha ka jing em ka jong pi tngan nya ka Pi tngan nya ka Kata de ka jingkli ni. Barok beri batngan menu balak ban len ne. Nadam yo ka jas pliang menu ulaban kadang. Oh. Te kum juru ka jinglong jim ka jingim ka jaman sim ka jungi ka jingkli kalong pitngan ayu namar ladangi tkan de hang tangin leyu ka pelangi bengin wat de ya ka ba bat ladangi tkan ke pelang bengin le chau taw nong sa ne pat habalada manging la dap no de ki bakin jodo ki bakin japor thai ka pelangi banginum tngan nginum kwa ki bade juno jong blai tang ni kani ka jing thok ka jing thmu jaga kalong mai ba kita hi ki banget jong blai ba sep ting blai ki ba trang ba tngan sai blai hi upendap ya ya ka danu jiki takada ngi ba jisu amos kita ki ba ki ba duk akan mensim na baliu na baon ha ki beduk deh nampak kamu no ha begini iu blai ada gemta ki beduk aka musim te kalong ka jingker khu jungi ya ya kata ka jinglong duk aku musim kalong ka jingker khu ini namar bengi yo ben pendap iki bedai jong ublai dan langim yi de bingilong kita ki beduk aka jingim ka jam sim nginum tur sejan ublai nginum wat bam nanu na ublai bat babun ha belai bagi niksi bangit mentaki ki jingai na jing syakri namar kimi ile bikilong beduk ha ka mensim takada belai baki smart ha ban nak benta ban kadang kepok te tresitom ini berasal kenta nyus ngiru minat tresitom sinu poi bet tambah hai meni empoi ma belai umtkan ka mensim kam tkan re penbiang baik ya kedok bat eta kada long ba ha ka jinglong jiim jukiru kamlong ka jiim ke ba pendan borom inu yo blai kamlong ka pen kra yo blai je ngiru ke Bible ba kawen ki kerteng jong blai dik kedeng ublai nong pendam por ba u Abraham le ben kenya yo pun jong ba dan lang brot tang ba ublai pendap i udah tahu lang brot kena ba un yo ban kenya je kada upol wong kumni hakali sigi Filipi long basau taka baka kenai wong ba wa men sip si ki hakpor ba udah po jil hakpor ba dan ni na jong wong no wong ba sungongo ka balang po Filipi bakala kersyani ba hangni wong I men sip si wong ba ublai ti jonga un pendap ya ka jing kurdu jong pi baro kat bakum ka jing keres pa jong hakaburom jong kres kata ada kejeng museum jengi ublai dan kita nak no kebentar jelong jim jengi abangi pha cha ublai barbor hi utrai le pendap ya kejeng jim
But David tu hakasam ke ba lai penyut ke ba san ong gumni. Ong ngalalong usamla ti mentang ala temen. Hande ngam sim yu ya u ba hok bale eno yu lemni ya u sembai jeng u ba kia krong ba. Oh nadu badang semla hadu dang la temen ruang ba. Ngam pa ji ba sisin ru ya u banget ya u ba hok jeng belai ba un hap ban le ban krong bam na no. Nakiwe. Ba unduk ja ba ublay unum pendap ya kajing rangkam ya kajing imu tele si ha kajing long jim piru pisngau ba pisngau duk syukur duk ba dinem pisngau ba tai jing kamai jung pi ne pim sngo biang no tang bahan deh pedang gitaro aingu ublay ba ublay upendap le si ha kajing long jim piru kata kajing kejam mesim piru pisngau telot sotor kong subduna ba nei pa long no aingu ublay pat ba pedang gitaro ublay upen biang uple kala kedenti ba pi pinyo ai ya kata kajing bam kabakanya musim. Kemudian kami pi ban wan cakmat ban sim ban bam. Ia kata kajing bam. Hak kajing long kenang bapindap bapin kedang kai. Bat habangi long gumta. Bat habangi dap ni ketengan mahada kata yu ngi yo bo su ya kabangin pun kra ya ka kerteng dong blai. Te kitu kilong ki south li ki benta ba nak ni kajing tho de ke ban ngiru ngi kam ha ban yo musim su kajing long jim. Te kemba ublay hi temu yangi ba kadeka jing temu ju bangin long kita kiba pun kraw kiba pun boromi hagi benta jok ji baro bangiru ngin long kiba ngaurit bangin pun kraw nama bu ha kata ka jing long jing klot jengi baju ke poro ngidan kamman bangin bangin ya kita ki jinglek kembak ju ublay ka jilong ji jengi baju ke poro ngidan kamman ha ban sulturu ba de ublay bangidan hakal liang jong ke bor ju ublay ba de ublay ba kersian ya kejilong ji jengi bar juga poro de ublay ba pendap ya kejilong kam jong ji jengi malakas bar bangi ide de bingilong bingidan hakata ka benta bar bangi ide de bangidon ya utau ublay kan nya ya kejim jonga jepi benang ko musim jonga tukurku ya utra de ko musim jonga tukurku ya utra but kan ai bot hu ngaro ba haki benta ki jinglong jingsem jingi baro hi kan kejerwai ke ba pendam pura kan mi na ka sintur jungi bat kan mi na na ka jing pla ka jungi wa kham tam le kenir kan I'm sim shi ingir bingliu bingla barang nang yo bor hakaban nang shirhem hakaban shakri ublay ha ka jilong ji im jungi ka bamas namar ba ngidon sha ya ta ublay bakraw hado kata tenam ta ka brom jublay please